Motorola kalau launch ka we ka phone jongka bat ka bade ru ka baju ya yeu bha kata ka de ka Motorola H60 Fusion. Kini ki H series ki de ki baju ya yeu bha jong ka nega company Motorola. Haga nega video ngin nyapit ya kita ki specification jong ka nega phone ba ki dang sudep launch no. Ya haswa bangan sedang singa bha like ya ka nega video bat subscribe ya ka nega channel ba pinjo kum kini ki latest bat ki fresh updates. Siapang ki phone bat siapang ki we ru ki tek. To hang ne ngin nyapit ya ka nega phone. Ngin sedang shwa haga design jong ka mo. Ya ka nega phone lashna ya kata ka frame jong ka la nega body jong ka da kata ka polycarbonate. Bat ka basyadin jong ka la nega back jong ka kisna da kata ka vegan leather ma ka longkum ka sni haba pi bat pi kta ya ka em pi feel ka longkum ka sni. Ta kine ki kanegar kom sna gum ne em ka long ka feel premium ba ka kum ka phone rem door la nega phone premium ma. Tenang ta kajing stang jong ka phone ka long pra point rmm bat kajing kia jong ka long sispa pra peu gram la ne sispa pra peu gram. Kajing stang bat kajing kia jong ka phone kadang biang pelat. Haga tu ka slot banbu sim card pat ki ada kata ka hybrid sim slot. Ka kamut phila banbu SD card ru haga naga slot jong kan. Re lada pi bu memory card kan support tang ka wega sim card. Lada pi claim bu memory card pat ka kan support artiligi sim card. Kata ki khot ka hybrid sim slot. Kana ka phone kala yo ru ya kata ka IP rating 68 bat ka 69. Kamut lada jia bakum hap chapo umru kan lele re kana ka phone kala long water resistant ma. Bat kala yo ru ya kata ka military grade certified kata ka MIL STD 810H. Kamut ka klaim bha kata ka durability jongka. Tang nepat ngin nyepet ya kata ka display jongka ma. Ka display jongka ki ada ka 6.7 inch kata ka 10 bit 1.5K curve POLED display. Kana ka display kalong curve barok sadong jong kisnat jongka ma. Bat kala yo haduk kendai pun 0.9% kata ka screen to body ratio. Kamut kata ka display jongka kala jan overload barok kata ka display jongka mo kitu ki chin lana kitu ki line bayong na side. Nang ta sispa RPU Hz kata ka refresh rate ka ai bat haduk light spa Hz kata ka touch sampling rate ki ai. Ka high brightness jong kana ka phone ki ai khat 100 spa nits bat kala ruban poi lana kata ka peak brightness kan poi haduk 100,000 sun spa nits. Lada consider ya ka dor ba kana ka phone kan ai te kana ka display kala best pelan. Lai thu ru ba kana ka display jong kana ka phone kala la ban pen itik ya kita ki color kum ba ka de ban long lane balong natural mo kum bayu iki khman. Bat ya ka display protection la ai ha kana ka phone da kata ka Gorilla Glass 7i. Bat ya ka fingerprint ki ai da kata ka under display fingerprint. Dangdon sa gawai kata ka special feature baga ai hagana ka phone hagana ka display jongka kata ka de ka smart water touch kata ka mut lada jia bajhi lane de kata ka display em ka touch ka tre kambet namar bun sin ki phone lada jhi kata ka display em kata ka touch kam tre kam show ngaru la experience bhaya kata ka problem namar ngaru ngabat phone motor lama te lada jia baga jhi kata ka display jongka kam tre kam show kata ka touch lane ka show touch kelumar tang nepat nginjepet ya kata ka kamera jongka. Ke kamera jongka ki ada kata ka 1 megapixel kata ka main kamera mo bat kala support ya kata ka OIS bat sensor bala ai hakana kamera udah Sony LYT 700C bat nangta ka secondary kamera pat ki ada kata ka 4 megapixel kata ka ultra wide angle kamera mo hakana ka juga 4 megapixel ka trekam arjat bat ka ultra wide bat ka macro hakato ka balai pat PE kum ka kamera em kamde ka kamera kade kato kade kata ka 3-in-1 light sensor lane kata ka ambient sensor mo. Karena ke sensor em ka yarap ban penbahalan penmiat ya kita kidur kiba vision hakana kana ke environment ro. Lada consider ya ka dor bakin ai hakana ke phone kana ke kamera jongka ka la best pelat. Namar bunsin haki phone ki balai pheu hajar ro kimju kham ai ya kata ka ultra wide daga khatla megapixel ma kisak ai tang daga pra megapixel. Kato ka pra megapixel em bunsin ka claim support ya kata ka ultra wide angle daga 4K daga taga 4K resolution ma. Handre hakan nepat namar baki ai daga taga khatla megapixel kala support 4K video haga ultra wide ro. Lai thu ruba ka kamera jong kana ka phone kala improve sibun na ka to ka 50 fusion kata ka last year mo kata ka 50 fusion namar ki dor bat ki video ba kana ka kamera jong ka shon kila jan bat kata ka natural color ma ngaya lede ngasat prefer ya kita ki phone ki bakum kita mo ki ba shon ya ki dor ki ba long natural namar teng ladangi kwa ban edit ban penpu pen ping mo haga jing internet jongi lade tengidang lak ban edit lada ki ada kata natural color ma gum kita pat ki bala pen pu lepa lada pi kwa ban edit kim internet chu nang ta hakana ka main kamera jongka kala support daga 4K 30 fps ma nang ta ka front kamera pat ki ada ga 4 megapixel bat kanero kala support daga ta ka 4K 30 fps taga biang pelat kana ka kamera jongka namar hadu mentaro dang duna ki phone ki ba support 4K naga front bat ke back ma. Tahang nepat ngin nyepet kata ka OS mo kata ka operating system hagana ka phone la aida o Android 15 bat uta o Hello UI kine ki phone Motorola M kilong clean bha uta o UI jong ki namar kila long close bat uta o stock Android
om kum kiwe ki phone em uto UI jong ki la chu daptang kita ki bloatware kita ki third party apps ki bala shu install lupa mo kita ki hot app ki hot games kine ki pendik ba namar ki set boy gitu ki notification jong kita te thaj ba te kine pat ki phone Motorola em kim don kita ki long clean ba kim don kita ki hot app kita ki hot games ki ban pendik mo kita ki notification jong ki kim ju boy rekum kita namar kim don kita ki bloatware apps ki lane kita ki apps ki bala install lupa ki third party apps ma tenang ta hagan ke phone kin ai hadu license name kata ka Android update mat nang ta source name kata ka security updates ma kin ai tane ke phone kala ai ro kato kat ne teli kita ki AI features te hangne ngan niaw ya kita ki kerting jong kita ki AI features ma te ka banang kong hangne kata ka catch me up ka ba arpat kata ka pay attention nang ta ka balai pat kata ka remember this kabasa pat kata ka magic canvas kabasan pat kata ka photo enhancement engine kaban ri pat kata ka AI magic eraser nang ta kaban nya pat kata ka AI magic editor kabapra pat kata ka dega circle to search kine gide kita ki nya pratli kita ki AI features jangka ki bapila ban penon kam hagana ka phone ya processor pat ki ai hagana ka phone kata da o MediaTek Dimensity 7400 pat lasna oda kata ka sana mitar ka architecture lega technology ma une processor ulong bat mai bat ukam klan tang khendiat nau to 7300 manang ta hangne ngine pet jaga ram jongka ki don arjaj mo ka 4GB bat ka khat RGB bat la ai da kata ka RAM model ka LPDDR4X bat ka storage pat ka don tang ka we kata ka R400GB tekane ka biang palat ma baki ai da kata ka R400GB namar ka to ka 4GB kan omlong sufficient cuma nama ka khamdap kloi ka to ka storage la dagi ai da kata ka 4GB tangne ka khamba namar baki ai da kata ka R400GB te ya ka storage model pat ki ai da kata ka UFS 2.2 te hangne khendiat ma kala downgrade kim ai da kata ka 3.1 at least dagi ada ke 3.1 kan state kata ka storage jangka te la ya thuru ba kana ka phone ka support tang 60 fps ma ha ka BGMI kampat support ya kata ka 90 fps hadin habut tagala ban support lang ba kita ki updates kala ban support 90 fps hadin habut la dagi mon ban ai ya kata ka updates ban support ma nang ta battery ki ai kana ka phone da usan 1000 mAh bat kila ai ru ya o charger da o 1000 watt ma ka support telai thuru bagana ka phone kala ban charge 0 to 100% tang hapo 100 minit tehangne kiwe pat kita ki features jongka kita kidai ki kumka 5G ma kala ai hadu khanru teli ki 5G ban te ka best bahagana ka phone nama tuna bhagi phone ki bala ban ai hadu katta teli ki 5G ban ma wifi ru ki ai da wifi 6 bluetooth pat ki ai da bluetooth version 5.4 kana ka phone kala support ya kata ka wide WAN L1 taga kamera tu API ru ka support nang ta ya NFC pat ki claim ai re taga speaker ru kila ai artli ki speaker dual speaker ma ki stereo speaker bat kala support ya kata ka Dolby Atmos lai thu ru ba kana ka phone ka best bhau na speaker jongka kalong loud ba ma tenang ta ka mic ru ki ai artli ki mic dual mic ma hangne pat ngine pe ya kita ki color jongka ki don south 5 kata ka marshmallow blue kata ka hot pink nang ta kata ka forest green bat nang ta kata ka basau ka forest blue bat nang ta baro ki basic sensor kila ai lut hagana ka phone bat hangne ngine pe jaga dor jongka na ka phone kata ka base model jongka ka 4GB bat ka R400GB ka poe R400 khandai spa khandai kemut R400 ma bat kata ka top model jongka kata ka khat RGB ka RAM bat ka R400GB ka storage ka poe R400 khandai spa khandai kemut R400 ma itu rubahkan ke phone kala support ya kita ki virtual RAM booster ma kemut jaga tu ka 4GB ka RAM phila ban boost ya ka daga ta ka virtual RAM hadu khat 100GB kan poe bat ka tu ka khat RGB pat kan kala kan long hadu R400GB ka ta ka RAM alang ba ka ta ka virtual RAM booster taya kana ka phone kindi nangkong ya ka haga khandai tarik u ne ubnai April ma naga flip kan tementang nget phila ya singa thu ya kini ki specification jong kana ka phone lada phikwa kum kini ki latest update ki fresh ma ki update chapang ki phone bat ki ki tak phila ban subscribe ya kana ka channel jonga bat wat klik ban like ya kana ka video ma tangin ya sempat haga pat ka video jonga ku beli pun